khot ya kani ka press conference kadi halor ka ba ulat kecela ula ai ka jing menjur ya kani ka amendment bill jong ka market act ka bangi lapas hapo ka house hau arhajar arpaway bat bangi dang yo ai ka jing menjur kadi ha ka khat platarik jong mo kajing menjur kadi 26 July 26 jong ubnai July ti nagaliang ka jong ka department bat ngakum ka em in charge jong ka market nga dap da kajing kamen namar ba kani ka amendment act abang no amendment act kam de shu ka bill kalong ka bakong san ha ka banyarap na benta ki nongrep kumbapi layu i na kapor sa kapor ki nongrep ki jongi ki ot ki nam habayade bat ki marrep ki jongki haka jingsha khinyot ben ya kador haka jingsha khinyot ben kham tam e kini kani ka jingot kilo ti kani ka at kani rap shishay ki nongrep haba yade mo hayo hat habayade yathit ya ki marrep ringkat bat ya ki jingri jingdo kam de tang ki marrep kani ka ai ka kren ru ya ki jingri te kani ka long ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benda jong kani ka amendment act ru ka long ba man kiyo haman kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kide banbu kerpang ya kani ka farmers consumer market area na benta ka jingya di ya thiet ya ki marrep bat ya kini ki jingri ki livestock bekiong mo dia kani kani rap shipon ba but haman ki yoru kindon kini ki sub committee bagi khot kata ka marketing solicitation committee ka managing ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khot ru kinde ki nong die mot ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadien bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee dia sakawai dia kabanyarap ya ki nongrep kani ka amendment act kadi halor kador bahakani ka act kalakren shai ba ka district council ka executive committee kala ban bu ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banyarap shibon ya ki nongrep dia bat sakawai ru kaba kani ka at kalakren bon ke mo kalong kaba e kaba kawai pakawai ka kendon kaba lese kaba nakaliang ka jong aru unre ngan chu ai tang e phi ki main objectives jong ka habede bat kini ki jhur ki chap kinu ki mo ki mar kaba ki wanra ayoru kani ka committee ka don ka bor kaba kan check bakinum don any adulteration no food adulteration in the market the kumi ki jingri kini ki livestock ro kadon kabor kabakan check ba kide bandon ka certificate kabala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jingro ki banwanra hayo kilong ki bibit ki balong babit ba ki pat ba kin consume te namar ba kadon kabor kabaka kan khang sandon ro bat kinum la bandiro te kita kide ke brohot ba kani ka amendment act kan trekam te kham ta me haba PUE ba ha kine ki khindiat banai bla de chodon ka jiki win habe de bat god kilo te hangni ru ngila ye paso habe de bat ka 8 kilo ba ka 8 kilo kan num dan sho te kani ka akla kran shai ban num la sho ban 8 kilo but hayo ru kandon kani ka bakin na ban khmi ban pet habede bat kini ki non tribals ro no ki non tribals ro kinum la ban khayi claim ka trading license but
kani ka committee kan kami kan pelu di kita ke berkhai bat kawairu lada kadon ka jing ya pher jingmut happening kinong rep bat kinong khairu kani ka sub committee kala ban penbet ya kita kijing mo bat kala ru ban dia lakam ya ki babun ba kinong rep kiamat di kijing ya te ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habede bat kani ka mo ka bangila ya kren na kapor sa kapor ya kani ka khayi binami ti ban penduna ban pendu sendan ya kani ka khayi binami kani ka sub committee kade bandan ka register ka babya bat hakata ka register kan hab ban bodien bat ban record ya ki try dukan bat ye ki nong shangwai brokhan bat ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasnem ba ngiru nginang ni ngin bodien bat ngin pet na marbale ba kani ka khayi benami kala jele shaka palan ti kita kide ki ba kani ka sub committee kadon ka bor but hot sakaway de to ba kongsan e kaba nangne shakmat ru kidukan khalai mo kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan shok ke NOC na ke executive committee but tribals but non tribals ti kidukan ki bladon lupa ti mot kin chuan ban regularize ya ki ayu license ki jongki ya ke NOC jongki but kawai ka ba kongsan e ka ba ngiui hakini kisni bala jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs te bat yo drugs ru hakani ka amendment act la khang pasha but anum sha ban di drugs ban khayi drugs ne hadu yo ganja ru hakino kino ki yo ki han bala dalam ba don ba pen khen ko mi kitaro kala don ka penalty ka ban penalize ru yo no ba pen khen hadu shpo hajar ka kala kran shai ba de hadu shpo hajar te tang kata ru kani ka amendment act kala don yaki kala bu lupa ba kino ba pen khen yaki kendon jong kani ka act thi ba hadu ya ka management kani market management committee ru lada ki pen khen te kani ka sub committee kan ai ka jing ujor sha ka executive committee but na kaliang ka jongi ngin sale e ka badan kam but kumno ban penalize but ban pentre kam ya kani ka act nang ni shakmat